Kene ke por ke bagi ni shimen talang, bagi ni pendem lang, ini bu haga jing duai. Kebaning kong ini duai. Na ka banta ga jong pi. Ki ba shem jing haga jing em ga jong pi. Ka pi ma ke jing ka pi kendu ke jing Ka jing em jong pi pai sau dong ka badap tang daga jing le, badap tang ga daga jing Ka wei ka long ba. Une ublay bangi shekri. Une ublay bangi mane. Ubala bani rap ye fi. Ubala bani rap engi. Hapdeng jong ki jing Bat ngi duai ne ka banta ka jong pi. Ki ba pang bat ke ba shitom. Ha ka ne ka kenta. Ngai ka kti badan bor ka jong trai. Ka kti bala sak prek ka jok belai. Ka kti bala mong ka jong trai. Un ra un kta ka da khot met jong pi. Bat kumne pin yo pdiang. Pin yo diang. Pin yo shim ka jing pan khia ka jong belai. Ba ka met jong pi ka jing pang jing shitom barok kan no. Bat ka met jong pi kan long ka ba khia. Bat ka bakoi. Min duai na ka banta ka jong pi. Ki ba shem jinjar. Bat ki ba shimat ka jing siosi. Min duai ru na ka banta ka jong pi. Ki ba trang. Bat ki ba sliang. Ban yo pediang ki khon. Ha ka ni kenta. Ngai weri pi. Syong jaka syong jong pi. Ya duai lang bat ni. Ha ka ni ka por. Syua ka begini duai. Tu ini puli ka ketien ka jong belai. Lada pi kuat ban puli. Ha ka ni ka por. Kata ka dia ni ka Filipi. Saulunong kedekat ke bahan riu. Kintin ke bangkum ni. Wat kuslai. Dia ke ai ru. Handrai. Ha ke ai baro. Daga jing duai. Bat ke jing kerpat lem. Bat ke jing ai ngok. To pin pentip. Ika jing pan jong pi. Syau belai. Kini kintin ke jong try ke keren dengan kenta kong ini. Lada pi mat ke jing ru. Tien jong belai ke ong ba. Wat kuslai. Wat bu bakilong ki bakraw kita ki jing jong pi. Pai syau ni unong irap. Ubala bani rap ye fi. Udai ubelai. Udai ubakham kraw bani ki jing jong pi. Pentip syau belai ki jing jong pi. Pentip syau try ki jing Ubelai ai bor ye fi. Ubelai penkub bor ye fi. Ubelai pensyai bor ye fi. Ublen kersyan bor fi. Ublen ya rap ye fi. Pin job ya kini ki jing ka pimat haga jing ka jang pi. Ha pimat ka jing pang ka jing system bro. Ketien ka jong try ka ang. Wat kuslai ne ka banta ka jing pang ka jong pi. Wat kuslai ne ka banta kini ki jinjar ka dok ka jong pi. Wat kuslai ne ka banta kini ki jingkia ka pikit haga da hotmat ka jong pi. Ong ketien jong try wat kuslai ha ki ai baro. Kini ki jingpang ki jong pi, kini ki jing system ki jong pi. Pentip syau belai. Pentip syau try. Ujisu ude doktor jong ka met jong pi. Ujisu ulong doktor jong ka mensim jong ni. Ujisu ulong try jong ka met bat mensim. De ma ulong try jong ka met jong pi bat ka mensim jong pi, ka jingem jong pi utry ude ujis kras. Pentip syau belai. Ublay donbor, ublay ula, ban penkhia ye pi, ban pelaj ye pi, na ke jingpang, bat na ke jing shitam, bara. Lada pi mat ke jinjar, lada pi mat ke jing siu si ro. Ketien ke jong try kong, wat siu jinjar, wat siu si ke jing em jong pi, wat pediang ke jing jinjar, wat pediang ke jing siu si ke jing em jong pi. Ketien jong blay ke baong ni na ke Petros ke bening kong, sana nong nakhat ke bah nia ke bang dang ke bah beret halor jung baro ye ka jing kuslai ke jong pi namar ba mau ken uta unong sumare pi unong sumare nga unong sumare ngi unong syarai ngi unong ap ngi udai ublai ken ye ka jing em jonga jong pi uba ap uba ri ba sumar uba ker ba dai ngi udai ujisu kan udai ublai bread how blay baro ke jing kuslai ke jong pi bread how blay baro ke jinjar ke jong pi bread how blay baro ke jing siosi ke jong pi namar wan knang shin ke slak ndo perthai ban kit ke jinjar ke jong pi ban kit ke jing siosi ke jong pi ban kit ke jing pang ke jong pi ban kit ke jing thang men sim ke jong pi ban kit ye ka ke jing khia ke ba kit ba ye ka ke jing khia ke ba pikit ke jing em jong pi nalade dalade pimla ban kit ujisu wan ban shim wan ban kit halade ikine baro ke jing ringkang ke jing palat ke jong pi ukit halor ke ding pena
Hallelujah. Ngim don kam syuk ban jinjar. Ngim don kam syuk ban kuslai. Ngidon u Jisu. Ngidon u blay bakrabor. Ngidon u blay badan bar. Ngim kuslai. Bat nginom pediang gajing siuse. Ngidon u Jisu. Ngidon u blay. Hallelujah. Nga ong ye piro. Kiba bun na pedang jong pi komen. Haki video ke bangi duai. Haki video ke bangi yalap. Haki ketien jong try. Pi terang pi seliang ban yok pediang ki kun. Ban yok pediang kita ki kun nak belai. Pi yam pi siusi ngaong pi unu belai jingi u belai u babha udon ka plan udon ka jing tmu babha na ka banta ka jong pi. Bat lapen kre ye pi ye ka babha tam. La da pi syame ka mon jong belai le ka mon jong belai pen sio bah yo try kok ngo yo belai i yo Jisu yai bat belai im bat belai. But I baga dok not jong pi kan pek lut syok belai. Ba pinang ban I ti lut syok belai ka GM ka jong pi. Uneu Jisu belai jong a jong pi. Udah pengkrek na ka banta jong pi. Ya ka bab hatam na ka banta ka jong pi. Hallelujah. Ya Tuhan ya kapor kebaikan tangan ni. Shiman talang ya ka bang yok ban duai na ka banta ka jong pi. Tungin ya duai lang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try ngawan akmat jame ablay jonga ko try Jisu be. Blay men yarap lem ko pa ngi ko try men Israel blay ngi ko pa. Try nagabanta ablay ko pa be ko try Jisu be. Kini ki kong ablay bat kini ki ba ko try ki ba mat ge jing ablay ki ba kendo ge jing ga jing ge jong ki ko try ki syam tang ge jing bat ge jing le ge jing ge jong ki ko try saudong ki pai ablay tang ge jing le badan ge jing jong ki ko pa ablay jenga ko try kan kentang i pentip syame ko try kemen yarap ki ablay kemen Israel me ki ko try kemen sios ai la mi ki ko blay jenga men le Israel me ki ko blay jenga ko pa ko try men ra de ka khti blay ke jame ko pa ka khti ke badan bor ka khti ke bala mong ka khti bala sa prek ke jame ko try kemen kershani ki kemen yarap la mi ki ablay jenga ko pa ke baken job ke de jing ko try baken job ke de jing le ko blay jenga ko try ablay de ka jing rap ke jame de ka isne ka jome ka jing panshat bor ka jome de ka jing kershan bor ka jome ko try de ka jing don ringkat ka jome ringkat ka ka bor sim ka jome ka bor blay ka jome ko try ka men ya rap ila mi ki ko blay jinga baken job ka ka jing ko try ka baken job ka ka jing le ko try ka ki kun do ka jing jong ki ko pa men panshat bor ki ko try be jinga nga duai ko blay jinga baka bor baka dinga jome sim ko jome ko try men pen kop halor jong ki ko try ko blay jinga ka baken yak sai ka jing ko try ni ka baken le ka jing ko try ka baken ang ban job ka jing ablay jinga hallelujah oh rababa yandara la bashandi la masoko roba kayandara bashandi try men ai bor ke blay jinga ka baken job ko try ka jing ablay be ko pang duai ke bapang ke bashitam ko try ke badan ka jing pang ka khot met jing ka ni kan try ablay be jinga try yarap lem ko pa way puway baro badan ka jing pang badan ka jing shitam ko try ke ba mat ka jing pang ke ba mat ka jing shitam ko try ke baken do ka jing jing tang ka jing pang batang ka jing shitam ko try ke men yarap ke blay ke men Israel me ke ko try ke men ngaus Israel me ke ko blay junga try me dinong pen khia ke men dinong pen khia ke men sim ko try me dinong pen khia ko try Jisu be me wan chine ke sla kan do partai ban pen khia ke ba pang ko try ban pen khia ke ba shitam ko try ban pai ke jing pang ka shitam paro try me dinong pen bha ka pa me dinong pen khia ko Jisu be try yarap lem Jisu Israel ko pa be hagne kentra Bat akan ega por ke bekenta akan ega por ablay be nga duai ko Jisu blay jenga komni ablay ken yo pediang ka jing pen khia jome komni ken yo pediang ablay ko troi ka jing pen khia jome komni ablay ke yo ban shem ye kata ka jing pen khia ka jing palai na me ko troi komni ablay ken yo pediang ka jing pen khia komni ken yo pediang ka jing palai na me komni ko troi ngala ngai ko Jisu be troi me la pen khia e ko troi oh nang ni ablay be jenga ke baga snam jeme Jisu ke la tap eke deka jing jingam snam me Jisu la penkia eke ko tro kini yo ma jing penkia kini yo ma ke jing palai ke jame
Belai ke bamat ke jinjar. Ke badan ke jing siau si ko pa. Belai ke dua ke kenta ke mesim jinjar ke mesim siau si. Haga kerteng ke bayembat ke badan bor ke jong try jong au jisu belai badan asore. Nga beno ke mesim jinjar. Nga beno ke mesim siau si. Kom ne ken mino ne ke ko try ken leno ablai jonga. Play loy ke mesim ke bekoda ko try belai jonga. Hallelujah. Oh rabashandi. Ya ke baga snam de ken to ya ke ko pa. Ya ke baga snam de ken ta be ke belai jonga. Ken leno ke jinjar bara ko try. Ken leno ke siau si bara. Hallelujah. Ken leno ke bara belai jonga. Oh men bu ko try men simba ko. Men bu ko try men simba ko eke. Unang pentengen ko try. Men simba ko men ilam ke. Men simba ko men hikai ke. Men simba ko men penshet board ke. Ablay nga duay ko try na kabanta ablay kini kong ko try ki bas nyaw si ablay try ki batrang ki basliang banyo pediang rekon banya ap ti kon na me ko try ya rap le me ki ablay jonga isna le me ki ko try ya kamen nyaw sun ai le me ki ablay jonga ko pa be ya kamen ya rap e ka jing em jong ki men isna ka jing em jong ki ko pa pen bet ko try ka de khat met jong ki ko pa pen bhai ka de khat met ka jong ki ko try pen bet no ki pat ki badan de khat met jong ki ko try pen bhano ki pla khon ki jong ki ko try pen bhano ablay ka de khat met jong ki pan long kom ka khandel ba bha ko try e ka benang ban sei so ko try blay isnailam blay sngau snailam ki ko try e ka men le isnailam ki ko blay jonga ko pa be ya rap lam ki ko try isnailam ki ko blay jonga ko pa ba kada ko try ya rap lam ki kom ni ablay ken yo pediang ko try kita ki kon ken tre kon chen rang na me ko try ablay jonga hallelujah men kar khui ki ko try men kar khui ki ablay jonga ko pa be men kar khui ki ko try ke beken yo pediang ko try kita ki kon ken thai kon chen rang na me ko blay jonga ko pa be men le ki kam ki ba bha ga jing em jong ki ko try men le ablay ki kam ki ba kraw ga jame ka jing em ga jong ki ko try e ka men le ablay ko pa kita ki kam jong ga jing isnai ga jame ka jing em jong ki ko try men kar khu ablay usam bai ga jong ki ko try men kar khu ablay ko pa be ga jing em ga jong ki ko try e ka bi dang long ko try kita ki ken try ki ba nang kha bat nang roi ka jing em jong ki ko pa ba ken long ki bru ki ba nang kha bat nang roi ru kum jo ko try e ka men ya rap la me ki ko blay jonga hallelujah rabashandi oh blay jonga la dangi long ki bru ngel singola du jingkermen herengi up ka jingkermen ngi bu ka jingkermen hame ko try hame ablay ngi bu ka jingkermen hame ko try ngi up ka jingkermen ya ka men le ke ba bha ka men le ka ta ka jing isne men le ki kam ka ba kraw men le ko blay ki kam ba ka jime ken jia ka jing em ka jong ki ko try nga dua ya blay jonga ko pa be kom ne ken yo priang ka jing isne ka jome ken yo priang ka jing bha ka jing et ka jing me ko try jisu be isne la me ki ya rap la me ki ko blay jonga hallelujah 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 oh rababa yandara la bashandira la masuko yandara bashandi oh blay jonga hallelujah Apa be jonga hallelujah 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 blenga duai mentaki men sim ke bakar ko trai ke basyate syakom haki bor jeng ka pop bat haki bor ka jing snew ka jing thala jeng ka partai ko trai ke basyate syakom ka di op ai ko trai ke basyak sate syakom trai ka jing di kiat ko blai jonga ko blai nang nenga duai nga beno ke mesim ko kiat ko trai erap le me ke ko pa kin long ke ba yo like no ne ke ne baro ko pa be pen em ke men sim ke bakar ko try men kta ke men sim ke bakar pelai lo ye ki ko pa be jonga oh ko try jisu pelai lo ye ki ko pa be jonga men kren men kta men pen em ke ko try men kren ma me able men kta ma me able jonga oh ble men kta ma me ko try ke men kta ma me ko try kin syam kelen ti jonga jingkala bamot ko try kin syam able ka kelen ti ban bot em ko try kinang ban syam me ga jing em ga jing ke bakin mat em ga jing em ga jing ke ko try e ga bakin ban eat ban shekri me ko try ban ko ang ban shep ting me blai jonga ya rap le mi ki men sim ke ba kadar ko try oh blai jonga pen pai ki men sim ke ba kadar che ka hima ga jong me try sim ka buram nga ai she me blai sim ka jingo ngi ai she me blai pediang ko try ki ne barok ngi duai na me blai ngi pan ki ne barok kerteng jisu hala kertar den amen amen ublay yo ban kar khoi ngi ublay yo ban kar khoi pi baro na ka ban ta ka baram jing os ngyo balam ban ya share ya ka ne ka jing duai shiki parlok shiki bahai ngasam jong pi paramar jan jong pi ka ne ka jing duai bakan long ka jing kar khoi ya kita ki ba pi ya share ha ba ki snap bat ha ka ba ki shim ban ta ga jing duai bakan long ka jing kar khoi na man ta jong ki ublen kar khoi ne baro na man ta ka baram jing o
Amen.